U Blei kyrkhu yangi habangiawan hakani ka sngi ban mani ban shakriya u lingba kani ka Jingkhawai ka Sakrament ka Jingkhawai Trai hakani ka por ngini le khmat U Blei haka Jingkhawai U Blei buk pau jungi bahabeneng giwan hakani ka por kum kireu khot jong ka Balang ban mani ban shakriya me ko Trai da kabangiawan shakani ka Jingkhawai ka Sakrament ka Jingkhawai Trai ngi kerpat ke jing don dekat ke jome lembat ngi bat ke jing alam ke jome yegi benta baro jong jing shakri ke jongi ngi IT ke ni ke por yegi benta baro badi ke nongi shim benta baro hakik sangti ke badon bor ke jome yeki ni ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ke jong Trai badu nong pedem jong Jesus Christ amen ngin ya shakri U Blei da ka bangiar wailang ke jing ruai ke balai spa khadwei Perhatian kini ke Jingkhawai ngakerpat ya itemen wasan jongi temen wasan WM Ramsdam bain sngewbha banyalam mingi ha ke Jingpuli na kahtien ke Jong Blei bat ha ke Jingkhawai A Blei hame tang hame hi ke do nuot ke ja thaj mi long ke pukri ke Jingsuk na jinjar me pelat ti nang no ngan di tang me la pendap ki pukri ke perthei ki pei yanga kimla yarap ke Jingkhawai ke balai spa khadwei A Blei hamitang hamihi katonun kajatan Milong kapukri kajingsum na jenjar me belai tinang nungan di tang me la pendam kipu Rika perthei kiwei yang akim la yaram kipu Rika perthei kiwei yang akim la yaram ngasli yang yaki baim hamiki yai kersoy ngawa ki jing pen soy buneng di hajan ki lapoy ban ben tada kesul temai ban pi wai jam ngala burong U Blei ba ulai ka jing pen pun yang burong U Blei ba ulai ka jing pen pun yang yami ngayaron ruku Trai namar kyrkhu slahi kishi tom kiba bet yang shami ban pen ban nanga kabentang maboneng bangam panju yo penwe kikti lam hong jong me yang atik na kari penwe kakti blam hong chong mi hayang ati
kami kamen sim kalahong basal dong keleng ayos ngo kiktin sa wabambun milong kabenta jong atwai kiha jarki pertang Maka jinggarokan omwai hatuki artabang Maka jinggarokan omwai hatuki artabang Kajing puli na kaktin U Blei hagani kenok pai sengi hagani kesengi ke bekerpang kum ke Balang Bangeit ya kajing seng Sakrament jong ke Jingkhawai Trai an sim na kilai tli ke benta na kaktin U Blei na ke gospel Yohanes ke lanong basau ke dekat khatlai hadu khatsan ke ju ke gospel Yohanes lanong bandriu ke dekat lai pulai hadu lai busan bat kum ju ke dekat basan pulai san busau Bat ka jeti ke banikong ki korin lenong ke kiwei ke khot arpenyo do arpupra dongin skor ye kaktin U Blei ujisu ulai thu barulong haka ubreu baro ubadi nakani ko un sliang pat henry unuru ubandi nakata ko yakabangan ai hau ulam sliang lanuru Hari kata ka yakabangan ai hau kan long ka pukri ka ka bakersoi sa kajing imbam jukut kata ka briu ka long hu ku kenran to ai hangaya kani ka bangan sliang limni wan shani bantong namaruk pu jong U Blei ulong uta ubawan hiarna beneng bad uba ai kajing hakaperthei namar kata kila yong hu ku trai to ai yangi halakasngi yauni kupu namar kata uji sule thu haki shisha ngaong api lemda pi bam ya do jong ukun ubriu barba pi di ya snam jong phimdan ka jing halade unuru ubabam ya do jonga bar ubadi ya snam jonga udan ka jing bam jukut bad ngan penmi pat ya hagasngi ka bakhadu nabakamta unuru ubabam ya unikpu lani udi ya kani ka khuri utrai klem burom ken long ubarem nagajong kataka met bad kasnam utrai hendrei tu ai bo ubriu unyit yaladi di andakamta tu ai bo unbam na utau kupu badun di nakataka khuri tu Blei un kyrkhu ya ka bapule ya ka tin bakho jong bat ya basha skoru ya ka tong ne pha U Blei Jingkhawai ko Blei ko pa jongi ubah beneng long bakho ka kerteng ka jong me wan ke hima ka jong me bat long ka mon jong me haka khendau kumbah beneng badap deng jongi hakani ka yeng jong me habang yeseng ya ka keteng bakho jong me ngipen kraw bat ngikin tiu ya ka keteng me halor baro bar ngipen ren haki kijat ki jong me a kenran bar ngai ngu ya me ko pa bangilong ki khun jong me bar malasius pa yang ngiru dagador ba kasnam ukhun bi jong me u Jesus Christ Baring laban wan hakmat jeme tang lengba ujisu. Ubalong tang mau kalenti kajing sisa bat kajing Trai ngi aingu yame bang laban don kumni hakani ka ying ka bakhu jame. Habangi pai syakini ke lait ligi benai ke lait no. Bat kini ke henru teligi benai jokani ke senam arjar apun riu.
I ka kri ka jang me ka bayalam me la ka jang ka balang. Haga jing syakri ka ba per jang ka. Bagla ban pentalon ye kya nakaway ka por sa kaway pat. Kumni haka ni ka singi ka bakhadu jaka ni ka singi utray jaka ni ka kwarta ka baar. Idon ya ka ni ka jing seng sakrament. Haba entken mau ya ka ta ka jing syak sitom ya ka ba malasya arjasnam tamen syua. Yarap yang ko kenrat haba ngidon haka ni ka ying ka bakhud. Bangin pen khot yaladi bat bangin yet yaladi ko trai. Hangnu ka jing im jungi ka long. Lagi long ne em ki ba bit ban sim menta na kami ka bagantang ka jang me ko trai. Yarap yangi haswa bagin sim. Ya gini ki dak ki ba pau shabar ka met bat kasnam jang me. Ka balong kupu bat ka khuri. Yarap yangi ko trai jisu kum bakak tin me ka keren. Ladang em yet yaladi. Ngilong kita gibre ke bapang sengem. Terangi pan maaf nak khmat jeme yok kita jing telot jengi git lang hak ni ka ying ka bakhut jame. Mat ngi duai ya ka jing pen khut jame yangi barok kiri khot jang ka balang. Ibadon ya ka bentaban simentan kan ka mit ka bagantang ka jame. Ngi duai kerpang ko tra jisu nam ta iri khot iwe boy barok ko tra. Kerpang nakam ta kini iri khot ki bidang temai. Ibadang syudat pediang hak ni ka mit balang. Uis nei ban kyrkhu yaki. Habagi wan hagari ka jing seng go trai. Ai kini sngewbha saya kata ka jing keren umen sim boko jeme hapo jongki. Bagani ka jing simenta jongki hagasin ka bening ko na ukpu bat ka khuri. Kalong ka jing tei ya ka jing imen sim ya ka jing im jongki. Kyrkhu lang yingi barok ko trai ki baniok benta na kini ka mit jongme. Ai habangi mi ru na kini ka jing jame ko trai. Ini ban mat ya ka jing simen sim ka batamai. Kan mau kerpangku trai kan rat Namtai pastor ulong syakri bakor dor jome. Melaju penan kami hakipor barok kutrai ban psa yaki khun ke jangme dagini ke jing bam ke bedemen sim. Ulang tang ubreu ko kenran ngidan kam ya ke jing ben kupbol ba ke jing slek jangme. Tu kerkhui i kutrai ba ke ke barok ke bentab in bendep. La kalau ke jing selok na ke tin jangme. Bat ke ba bendep ya kini nyam kirkom. Kalau ba mame hi me yen hasenda jong i. Kyrkhui i ko trai jisu benang yoban mahat ya ka bor ka jong me. I duai ru na ginong syarai barok ko trai ki badan ka bentaban ya rap lem ya i pastor. Ben khoi ya ki ti ki bet git ke jong i ko trai. Bangilong ki ba bit ko trai ban sim. Ya ukpu ba di ka khuri ban sam sekiri khat barok jong ka balang ka jong me. Ilong ki beri ki bet git ilong ki beri ki bet lon. To ben khoi yang i ba to ben kop ingi da ka bor men sim ko jong me. Na magay barok bangin pendap kan lam nong nangkap taka buram jong obreu. Itu yok mami barok ya ke buram barok. Ni aingu imi ku kenrat namar ki jing jubab jame. Ya ke jing duai jaga balang bat ki khod jame. Habangi i ki khod jame ku trai ki bala wan mat ya ke jing ben khia ka jame. Bat meli sngau ya ki bat komni ki don hakani ka yeng jame ku trai. Ban aingu ye me bat ban yarok ye me ku trai. Namar ka jing krau ka jing snei ka jing ij ka jame. Ki don ku trai jisu ki para bangeit jongi ki badan hang niru. Ki ba kit ringkan bat ka jing pang ka jing sitom. Trai ni duai. Baka kular ka jang me ko trai pada ka jing yebs nam jang me on pen khia no. Ya kita ka jing pang ka jing krau jing paro. Trai ni duai. Ai baka jing don joki head ka ying jang me ko trai. Ha bagi sngau ko trai jisu ya kita ka jing tak ka jang me. Ai kin ngai da ka dot nut baro. I duai ru nam taki paraman sim jang ki badan hagi ying ki sem. Ki ban la shu ban wan chak ni ka ying ka jang me ban ya simentalang na ka ni ka mit ka bagantang ka jang me. Trai ki sliang ek dot nuhut ko trai ban wan chak yeng jame re namar ka jinglong jaka met ka jing no jakarta joki kimla ban wan I duai ko trai jisu isne ban kyrkhu ye ki ru gom chu ko trai bo men se mo ko jme ondon rekat bat ki haba ki ken mau ye ki si ya kata ka jing syak hitam ko jang me ko kan ran ban ngi duai ru nak ta ki wei pat ki pra khot jaka balang ko jang me ki ba mon shu ko trai ban ki chaka yeng ko jang me Usaitan ulah te ulah khum ya ki ketrai. Kim kwa syu ban kiu sia ka yeng jame. Bat kim kan maru wat ya ka digasngi ka bakrau ko jame. Trai ni duai ya ka jing ben kedu ko jame ya kiru gom chu. Baka wei ka si ko twa ji su kin ya ban man ya ka jing ben thamai bor ka jame ko kan ra ba ba. Kyrkhu ya ka wei pa ka wei ka rempai ka stan pa la jang ka balang. Isteman kyrkhu bakum ka balang hi bor wei.
Long ka balang ka papen kre kom ka nong lek kore mania syamat me unong lek kore tu pen khu iki dok not bang men sim yangi bangin nam em ko trai ji suring kat ba ni ka persai hendengin long ki bayai sarai bat ki bayai duai kyrkhu ko trai ji sui ki kam jaga balang bat ki project jong ka ru kum ju ba ka nang ya chaprang naka wei ka snem sakwei pat kyrkhu ya ka ni ka por ba ka ni ka jing sang hibar ko wei ngai ti hakiki ka jang me sngo kan rat be ki ni ka jing duai ka jingi tu maaf tu kelat no ru ki pop kerengkang jangi ki babon margi dem ngi duai bangi khot karpan tang ka kerteng jong jisu belong trai nong pen im nong sispa jangi mentas do atabam jikot ru amen ngi pen pa ko jing songo ye temen besan jangi temen besan de blem ramstam I Blei lama ka jing pule na khtian jong blei ba ka jing duai U Blei un kyrkhu ye pi bat ka jing shakri jong pi ka kam ka jong o ki pararu de khot baro nadu ki temen besan ba e jongi ki de khot komiti balang ki long kme ki long kpa ki parlok samla ki balong ki ru de khot joka balang ki pidiang sobai pi shekane ka jingeseng sakrament joka Jingkhawai Trai ngi pidiang kerpang ye kini ki bangidang sudah pidiang ru de khot ha kani ka sngi balang ka baladep shakani ka jinges lok lang ka ba khot ka ba kentang rengkat ban mangi lang ki pararu de khot nginget bagani ke jing shimbenta ke jong pi kan long ke jing kyrkhu ke bakrau ya pi ngi pedang sobharu ikireu dekat na kiwei pat ki balang ki bajia don rengkat bat ngi hai ki jia sing jongi na ko pors ka por nginget bakum ba pi juyo ke jing kyrkhu kumju ru kani ke jia sing kan long ke jing kyrkhu ya piru ki bakmi bat ki bayo snowling ba ka YouTube channel jom ka balang ngi pedang sobha shakadi ke jia sing menta haka kerteng ke ba imbat ke badon bor ka jong utrai bat unong pen em jangi uji sukres ngini betengi ke jing shakri ke jangi U Blei ngini ruai ke ni ke jing ruai ka ba shispa kandai pukandai ko mau siang na mandai bangan ri hame to ai ya ka snam bat ka na krung jong me balasum na ka pop pen khya senrop do ka jing rem bat bor pop ka jing ruai ka ba shispa kandai pukandai siang na menhendai bangan ri hami tu ayah kasnam ban ka nakrung chong mi balasum nakapom penki yasenrom dukache remban pom tikikam haki ti chonga ben honka hukum tu ai lakunya smadik lem tanchu manchong ngalai miru barokem lapen on U Blei me pen em mu eru atwa ngam walam ding sanar penangampang klem hong tu pengsan mami lon
I la ga jing I Rev Dung in ha mi nga pen tu mam Jisu to saningan yam kan pasaka men sim jonga ha basa yam ruban cha ban hirsha keeper take bum tim ya me basho bisha o mausia na ben henda bangan ri ame to ki teman besan be jongi ki dekat komiti balang bat ki para riu dekat baro kapang pedeng juga kubor hakani ke porno pai sngi ka long ka mana na beneng ka na mau siang Apan pau kini ke por ke jingso kemen bagi don rengkat bat ngi ya teman besan I Blei karsano iba U Blei lapan kia na ke jingshitom iba amshimla banwan jiaseng labun tayo la jan ar banai ai rimentang ila ban don rengkat bat ngi U Blei nang don rengkat bat pi teman besan pi ni kia pura kiwei kinong syarai ru kin yo ke jingpen kia pura na Trai ma pi ki para ru dekat baro ngi duai ke jingpen kia ke jong Blei halor jong pi ngangen hakani kano paisngi pinma chisha ya kamana na beneng bat ko na mau siang katim jingkren jonga haki sautuli ki sakrament ke Jingkhawai Trai hagasnem arjar apun riu kalong ke sakrament ke Jingkhawai Trai ka benta ka baar how much arjar apun riu ngala kren shapang sumar khot ya ke Jingkhawai Trai mentau Jun arjar apun riu kamana na beneng ka na mau siang how September arjar apun rio ngin yo sngau shapang ka jing besa yo Elijah hari klau but how December arjar apun rio u Jisu u kpu ka jing kidon arteli ki nongrim na ka ktien ka jong Blei Exodus le nong ka bakat rio ki dekat iwe hadu saw bat kat la hadu kat san bat ru Exodus le nong ka bakat nyo ki dekat iwe hadu rio an ong biang Exodus kalenong bakat rio ki dekat iwe hadu saw bat kat la hadu kat san bat Exodus lenong bakat nyo ki dekat iwe hadu rio ngan pule kamstet ti kilanang yan na ilim badu pajba ki kon Israel baro kilewan poi syagari klau sin kabahapadeng ka ilim bat ka Sinai hagasngi kabakhatsan jong ubanay baar hadien ba kilami no nakari Egypt bat utaw paj ba kikon Israel baro kilay knyum yaw Moses bat yaw Aaron hagata kari klaw bat kikon Israel kilay onghaki bandangi ngilayap dagakti Trai kari Egypt menbang ilay syong hajan ki kiw do menbang yabam yaw kpu ha bandak kedang naba pila walam no yangi ha kanigari klau ban peniap yau neu pat ba baro da ka jing tengan Utrai ti ula ong hau Moses hakmi ngan penhap yau kupu hapi na beneng ban upat ba un mi no ban lum kababiang shisngi bangan yo tenju yaki lakin yat haki hukum jonga neem kala jati habala janmit baki iar klau kilayawan kiu bat laya tap lup ya gajaka syong dara jongki bat menstep ko jer kala don barok saudong kata gajaka syong dara ti menba kata ko jer kabala don kala rengat no
hakmi ladon halor kata geriklau ke air ke bapelun kabarit kumutha halor ke kendau ti habaki kun Israel kileo iyaka kileo ong parlok hi kamana nabakim tip ke ai kalong ti Moses ula ong haki uni utau kpu yau bau trai ula ai hapi bapin bam kalenong khat nhiều iwe hadun rio teu pat lang ki kon Israel barok kilemi nagari klausin halaki jinglet kat bakum ka hukum utrai bat kila syong dara harepidim henry shim ladon bandi upat ba namar kata ki pat ba kila knyum yo Moses bat kide ongru to ai yangi bangindi baru Moses ula ong haki balai pia knyum yanga balai pi tenjo yo trai ki pat ba ti kile sliang hangta bat ki pat ba kile knyum yo Moses kide ongru balai mela walam no ingi negeri Egypt ban penyap yangi badi ki khon jangi badi ki jingri jangi de daga basliang tiu Moses sula kerpat jam hau trau da ong ngan le ayu yo no pat ba sakhendiat kin sa lentem yanga utrai tiu la ong hau Moses to yat hasu hau tau pat ba to shimlem bat me nagi temen basan jagi Israel to shimru yo dingdu jong me halaga khti dau ba mela sho ya kataka wa to lejru hakmi ngan yenga khmat jong me hangta haloru mausiang ha horeb bat men sho yo tau mausiang te ko kan sami no na u bat utau pat ba unyo di teu Moses ulale kumta hakmat kita men basan jong ki Israel kamana na beneng ko na mausiang ki Israel kile kendo shibun ki jing hagari klau kari kenja kawai ni kita kalong bam yo myo ka bam ndalalut kataka bam ka bakilara negeri Egypt de U Blei ba ayeki ya kamana ban hab na beneng bar habaka kendau kala terkong rau de U Blei ubala ayeki ya ko na umau bat na kini gi jing ka bakia kendo kilayo kini ka wei ka jihikai ba ka bam ka di kamwan na ka jingla ka jangi kabam kadi kawan na U Blei kajing yo kajing ibaro kamdei na kabor la jong Henry kadei kajing pendap kajong U Blei barhaga testament ka batamai labatay bekini kijing besa na ukpu jong ka mana bat na umausia kilong ki ba jenliu hadu kata barka testament batamai ka hikai ba ka don ka jingmut ka bakham jenliu ka jong ka mana bat ka hau yo nis lenong ka ban rio pin pule kata bat iwei korin lenong ba shipau pin pule kata syapang ka jingmut ka bajilliu jong ka mana bat ka dan arti ligimat ka baningkong ka kamba jong ka mana ka balong ukpu man lagasngi ka kamba jong ka mana ka balong ukpu man lagasngi Haga kitab Exodus lenong bakhat riu ki Israel ki don hapedeng kata ka duriau sin ka badon hapedeng ka ilim bat ka Sinai ke jingbam jengki kalalut bat kila sedang bantengan bat kila syaptiing bayo ki yap tersau henre ka jaka ban syania U Blei lameki negeri Egypt negeri juga jinglong merau kile tnum kile knyum kile ut bat kile berngemru yo Moses U Blei lameki negeri Egypt haga jaka ban aingo U Blei ubala pelat eki negeri Egypt kila ken mau iet penban negeri Egypt kiong lakumnu digilong beraru ngidang yo ukpu ban bam badega do ban shed habo Moses yo sngo yegi jing ut ki jing knyum ki jengki ula dua isho Blei baru Blei ula jubab daga jing ai ka mana na beneng kani ka mana kalong ka jingbam ka ba man ka sngi ki de ban lum ban biang tang shisngi kimla ban lum palat nang ta kimla ban tap africh ko mangile menta ban bam hadin katto kat nisngi ne wat hadin katto kat ne tayoro kabaki lum man step ki de ban bam bet hakata ka sngi namar lada summit la Simon step kala snio
Kani kahikai ki Israel ban shania hau blei ya ki baro baudai ma uban ai jingba me ki man ka step ka bandap baro shisngi ka bapla pat kalong hagasngi ka ban riu kidai ban lum arbanta arban nagabaki julum kanang ba kandap ya kasngi ka bahnyawru kasngi sabaton hagasngi ka jo utrai kinum dai ban trai kam kinum dai ban lum mana hendrei katu ka bala lum menin kalabiang kanum sniu kandap bat kan biang nagabanta kasngi ban syakri utrai kani kalong ka Jingkhawai yang iru bakani kasngi ka kasngi bangin syong jatat ban syakri utrai bau blei ngimdon kam bantrei namar kabangila kamai na do sineng kong ado sisa jan kalabiang ban pendap ya kani kasngi ka banyau bat kajing ringdur ka bakenjaman Syiem ngin syama yoknes kalenong ka banriu ka khot lai pusan habau jisu ong ngalong tau kupu jong ka jingim jaru bawan hanga onom tengan bat jaru bangeit hanga onom sliang lanoru hagapor baki akren syafanga mana ka bahap na beneng u jisu ong de manga u bolong ukpu jong ka jingim uno bawan hanga unum tengan syo uno ubangit hanga unum seliang syo kumbagi Israel kidon kam ya ka mana ka bakenjado mangiru ngidon kam ka mana ka bakenjaman Syiem bat kani ka jingbam hakani ka miet kalong ka jingbam ka bakenjaman Syiem ngakwa ya pi bapin sauto bau niukpu umdei tang u wefa ubolong ka jingbam ka bakenjado ulong ka jingbam ka bakenjaman Syiem uba yeng na ka benta ka met ka jong Jesus Christ balapan ken na ka benta jongi banga kwa ba pinsong tu baka ne ka kuri kamdei tang ka umso ka bapan mi nagi so jong ne ka pertai henry ga ka jing di ka bakenjaman Syiem ka ba yeng saki ya ka snam ka jong Jesus ka balapan mi na ka benta jongi halor ka ding na kalbari kamana kalong ka jingbam ka bawan na beneng ka bami na ka rishyap rikenja kadi ka jingbam bau blei ubala pa na lor ban nga kwa ban ong ipiko ki pararudukhat haka rukam ka bakenjaman Syiem uniu kupu kani ka khuri kim dei ki bami na kani ka perthai henry ki dei ki bau blei ula ayangi bengin yo ban bam yaki bat ban ken mau yau jisu bala yap li na ka benta jongi ladangi yawan hang ni tang ban ya bam ya ki ki bakenja do ki bakenja met ki bami na gani ka perthai ngila so thu bakla henry ladangi wan hang ni ban bam ya ki bakenjaman Syiem ki bau blei la ai nang te na beneng hang tangin long ki badap halaman Syiem dakani ka mana na beneng bat dakani ko ka bana beneng ublei wa ya kini ban long ka jing besai yangi man kasngi kani ka manaru kalong ka ju man kasngi mdan jingper bat man kasngi ki Israel ki lumi ka ju ka mana ki ba me ka ju ka mana don na pedeng jengki ki balas sedang ban belat bat ki balas sedang ban ut ban knyum ka ju si ka ju ka mana ngi bam man kasngi balai ngim yo e ka jingbam ka batmai ki start Bible ki baringdur na kani ki ong ba ha ka ju kurukom ublei ubasayangi da uju kupu bat daga ju ka kuri haba piwan hang ni pinum yo daga eke batmai pin yo bat ya wefa ubolong kupu pinum yo eke batmai pin yo bat ya kani ka kuri ka bolong ka jingdi ka bangi pen kre na ka balang pihun ne em do nu kupu bangi ngi ai man ka kwata pihun ne em daga ni ka kuri ka bangi ai man ka kwata ne pi kwa thamai ne da ki wei pat ngi ai da ju ukpu namar ngim dan da wei pat u jisu ban ai ngi ai ya ju u jisu man ka kwata habanga kren ya ka kubor sakrament man ka kwata nga ai ka batmai ngam ju ban ya ka ju lat satang kanu ka mat ka badon kam hang ta tinga saban nrenga pen kre ya ka series ka batmai man ka snem ba ki khubor ki batmai
man ka sakrament ka Jingkhawai Trai. Henry, hapadeng kini kiwei baro. Ngayalap yau jo Jisu, ubang ngayalap naduk ke basdang, bad ubangan sayalap haduk ke bakut. Pihun neem, yau niu Jisu, ubang ngayalap ngahikai man ka por, bangilong sakrament. Nebhikwa dawai padu Jisu. Ngangamdon dawai padu Jisu banyalap. Henry tangu tau Jisu, ubala yap yapli na kapajongi, hangte halor ka ding na kalbari. U Jisu balakit ubalaba ya kipop jong pi bat kipop jonga bat kipop jonga pertai baro halor ka ding na kalbari. U Jisu balayap ubalatep ya bat ubalami pat hakas ngi kabalai. Ngamdon esho palat nagani dayaw ni Jisu uba ngalaju yalap bat bangan yalap. Bat ngimdei ruban kwa ya ka kubor tebay syapang uway padu Jisu. Namar kata kalong ka jing len no ya ka jinget, bat kata kalong ka jing paidin no na kata ka jinget basisya bala ayangi. Shikentin nga kwa ban ong hang ni nga yaladi nga nyo bangaday uba long traditional ban ong ktin pareng kamot babat ya ka rukom kumbalato ka Bible balong orthodoxa kabamot ka jing mani ka basisya kumbalato aktin ke U Blei. Laban peniapera ko rukom kren na ko rukom pensngau Henry ka Trai tegadika ju ka banadu ka por jugi apostol bat nganyai bat saya kata bat mangiru hapadeng ki jinghikai chong gani ka perthai menta hapadeng ki jinghikai mamler ki bapersang ban be kertep akini kisngi ngin bat scam ya ka jinget Trai jongi kabalong traditional kabalong orthodox kabalong kumbalato hakaktien ke U Blei ujo ukpu ke jo ke kuri ujo Jisu ke jo ke jinget ke ban sapenyo engi ya ke jing imbam jukot abeneng kamat ke baar ke nau mau siang ke jing im apeng ke jing yap ke nau mau siang haga kitab Exodus lenong ke bakat nyo ki Israel kilamat sakawai pat ke jing hakaba umdan syo ko Baki beriau akan jaka ban dua U Blei ban kerpa dia kilele mutlab kilele kiat persya U Blei bat kilaya tunum persya U Moses amdai tang bagi tunum Henry kilak penkreru ban lentem mau ya kum kita gibriu kibo Moses uyalam kiba kloy ban lentem mau ya kila poi mentah harepidim kabadai ke jaka kabadon latip ya kakum ko oasis. Kimut bagin shem nre dalapoi hangta kitelong baro kila terkong rau kiding kisit kila yap bat kimyo ru bandi. Namar kata kibriu ki ong dangla kari Egypt balong marau badang yo nagawa Nile ban ya kabangiwan syagani kari klau rikenja risyiap. Banda day maphi bat mga nginjin dala bitar yakini kibriyo bat nginjin dala paidin no naki Henry Moses uyasat nagabenta jong ki khmat jong U Blei ru hagar jaka bon bishar no bat ban penrem yaki ulajit ban le isen bat ban ai ke jingai bat ula hukum yu Moses ban shim yau dingdo jong bat ban sho yau tau mau ha horeb Moses ulara ilau jong dingdo ula pendai utau mau bat kumtahi ke kalami nang tanau mau siang U Blei ai yeki Israel namar beki lakamaya ka hok namar beki don hok ban yo Henry namar bo de kupa uba iet uba yo sngoy ki jing duai badi ki jing kerpa badi ki jing ki jing nam jong ki breu ki jong kani ka kamba ka bakrau dan jing batai de kumway pat kani ka kamba ka bau Blei lale baka kalami nang ta ka ka ba ai jing im yeki breu bad iki mrat ki mereng ki jing ri jing dop jongki bad kumba ka don ka jing ring ka bakenjaman sim ya ka na beneng baru Jisu balong kupu jong ka jing im hagaju ko rukom ka donru ka jing ring dur ka bakenjaman sim
ya kanika na mau siang but ya u Jisu u balang mau siang jongi ngin sheme kata ka testament batamai iwe korin shipau sao but baro kiledi ya ka ju ka jingdi bakan jaman sim namar kiledi na tau mau siang bakan jaman sim balabut yaki u mau siang bakan jaman sim balabut yaki ti tau mau siang ulalong ukris upol hang ni upen srim ya utau mau siang kumu Jisu Kris baru ong nadu ka testament ka barimru u Jisu Kris ubalong upasen ubaar jang Trinity bakoj uladon baru dayma ubaay ki ya ka bakindi bakat shabaki ya lingba kata riklau rikenja rishiap utau mau siang uladon ringkat batki ulabot yaki lada jaga jing terkong bat kim yo iu mau siang hang ne halor kila banti ya ganiga kendau shapo kin sham yu mau siang bat kin yo eko kumju kumbau ni mau siang ula ayaki ya ka lingba ka jing ya lenti ke jongki kumju mangiru ngidon mau siang uba penmi ya ka jaga jing baru ne mau siang ulang Jisu Kris hau mau siang bantai mensim jonga wat ka nongrim krau bayai ne ban pensyong yalade ngidon mau siang baru Jisu Kris udai mau siang ki start Bible ki ongru kumne Moses uladai ban syo yo mau siang dauding do hang taharipidim kenang baka kan mi ngakwa pin kmi shalor ka ding pna hang telor ka ding pna umau siang jengiru ulas din bala syo yu barhabala syo yu nu mau siang jengi ka kalami na krung jong kasnam kalami na krung jong kasnam kalami nang nenap nakli jong na kti jong na kejat jong ki jingmong halor ka ding pna kilalong ka jing tut ya ka ka jing ngakwa ban kelipi hatu pendi ne naga ne ka ka jing ka bami no mau siang jongi ubalong u Jisu Kris hatu pen bam ne naga nega mana kabawan hap na beneng kumu pastor bat kum kita men basan ngi sung thu ba ngi pendap iki ba kentang kim dei tangi jingbam jingdi kum bangila ban ai yeng epi kini kilong ka mit ka jong Trai kim dei ka mit jong Balang Presbyterian Mawroh kini ka mit ka jong Trai Jisu ban ngi ai kini ki jingbam jingdi ba ken jamat sim epi pin bam ne daga jinget nau nu pu jong jing pin di ne daga jinget na ka ni ka khuri ka batut nau mau siang balasyo halor ka ding na balong Jisu Kris kani ka ka bami nagading na Kalbari ka ba sat khot yigi pop jangi ka ba penksan ngi khmat U Blei ubahak baru bakhot lara pidon shisha ka jing trang ka jing sliang ka jing tengan ka jing angnot wan bam bat di nagani ka mit ka jong Trai kan long ka jing besaman sim na ka benta jompi to Blei kyrkhu ingi lingba kani ka khubor na ka khtin ka bakhot jong na ka benta ka buram ka jong Blei. Amen. Ngini batang ke jing shakri ke jing U Blei ngini ruai ke jing ruai ke ba sauspa saupusan. Bat daladep ban ruai ke jing ruai nginum pat shong rekat begidang yeng ngin ya spellang ya ke jing pla ke jingit ki apostol bangila ban shem persya ke jing ruai ke benengkong hakikot jing ruai jongi hadin ke tanginum pat shong ndrengin yo ban duai pengentang yau nuk pu bat ya keniga khuri hadin ka tangin sesong bat kat benginang ruai keniga jing ruai nga kerpat iki temen besan be jongi begin sngewbha ban sa wengno ya ga jing tap na keniga miet ke jong Trai lam yanga atra Jehovah pilgrim ling baka perthai nga tolot mameto aibor betin yanga dakti isnai kat banga the athe la jingai ai ke jing ruai ka ba sauspa saupusan.
Jehovah, pilgrimly, bakaperthay, nangatlon, mamito I bore, tenyanga, dakti isnay, kan bangaim kan bangaim te ate lajing I te ate lajing I ngandi ka ka jing im lengan silyang shu ai ngan pa namana gospel banuk bu ka jing im ru kan bangaim kan bangaim ngang kan silyang shu ngan kan silyang shu on dapoy Harun va Jordan jing shem ting wan I can wan ling ba jing an pelon itrim Jisu wan mami bantam Hallelujah, hallelujah, Jew nom hong harikanan, Jew nom long harikanan. Kajing pla kajinget ki apostol nganget hau blei ukpa badon bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau bat hau Jesu Christ ukon batang marway jong utrai jongi ubalapun dau mensim bakot ubalakha na kamari thai sati ubalasha shitom hau Pontius Pilat lasa narpna yo ulayap bat latep yo ulahyar shakireu yap ulami pat nakibayap ha kasngi kabalai ulakiu shabeneng bat ulashong hakakti kamon ublei ukpa badon bor baro nang taun wan ban bishar yakibaim bat kibayap nganget hau mensim bakot kabalang bakot chitulup kaperthai ka jingeselop kyrkhu ka jingmap yegipop ka jingmi pat jangkamet bat ka jingim bamjukot amen tungin ya duai ngiyang akhmat ka buram ka jome atrai ban aingu yeme nagabenta ka mana beneng ka balawan happening jungi hagini ka jingeseng ngi aingu yeme nagabenta gani ka umnaw mau siang kaba memela syo halor ka ding pna bat kabalami nagabenta jungi bat bangin sayo benta gani ka por ngi aingo ko trai Jisu ye ka jing itba ka jongme yangi bat ka jing yap yapli ka jongme nagabenta jungi bat bamela pateng paket hangi yaw nukpu bat ye gani ka khuri bangin rakhe hagani ka Jingkhawai Trai ngi da duai ngi da kerpat men kyrkhu yangi habangi yo benta na gani ka miet kum kinong sharai ki balong kinong sam ngim sam ki ki bakan jado ngi sam ki bakan jaman sim kum kiru de khot ki bakaner lagi jongi kiti nginom bam tangha karukom ki bakan jado
ngin bam bat ngin di hakarukam ka bakan jaman sim namar kata ko trai to pen kentangi ginong sarai ki balong ginong ra bat ki riu khot ki balong ginong kner ba ginong sim pen kentang ru yo nu kupu bat yak ni ka khuri langitip ki long ki balashna bat ki mi nagi so jonga ni ka perthai ka mariang Andre haba me melapen kentangi ki ko trai kin long hangi ka met ke jong Jesus Christ kabala pen ken na ka benta jongi bat ka snam ke jong Jesus Christ kabala mi ban sat pare ki pop ki jongi ngi pediang ko trai ye ki ne ba ki long ki jing bam jing di ki ba ken jaman sim ki ba me besai ngi kum ka mana bat kum ko ba mi no mau siang ngi ai ngo ba mi sngo ki jing duai jongi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang how Jesus Christ ngi duai amen Sobaban Shang. Kaktian ke U Blei ka ong kumne. Na bangala pediang na Trai, ya ka bangala IT pateng ruapi. Bau Jisu bau Trai, hakata kamit, hakabala dino yo ula shim yo kupu. Bar habaw lalango ula kedia. Baru laong to shimpi to bam une ulong ka met jonga ya ka bala pen khen na ka benta jong pi to le ekani ban ken mau yanga bar hagani ka por mangaru kumu sakri barit e U Blei nga shiminu kupo daga jing sngo thu bangalong nong pop uba kraw uba don kam ban yo benta lang na kani ka met jonga jing yap yapli ke jong jisu na ka benta jonga to Blei unya rap nga habang pendep ya kani ka benta ka bakentang Ujisu ong kani kalong ka met jonga kabala pen kenya ka benta jong pi tu le phi kani ban ken mau yanga Jisu ong kani kalong met jonga kabala pen kenya ka benta jong phi tu le phi kani ban ken mau yanga Jisu ong kani kalong ka met jonga kabala pen kenya ka benta jong phi to le phi kani ban ken mau yanga kum jo ru ye ka khuri hadin ka babam jamit udaong kani ka khuri kalong ka jutang batmai dagas nam ka jonga ya kani to le phi kanno sin ru pa pidi ya ka ban ken mau yanga pada kani ka por mangaru nga shime kani ka khuri daga jing sngo thu bangalong nong pop uba kraw uba don kam ban yo ma ya ka jing sat kepada ka snam ka jong jisu to bleu ni rap nga habang pendep ya kani ka benta ka bakentang Jisu ong kani ka khuri kalong ka jutang batmai daga snam ka jonga to le phi kani ban ken mau yanga Jisu ong kani ka khuri kalong ka jutang batmai daga snam ka jonga to le phi kani ban ken mau yanga Jisu ong kani ka khuri kalong ka jutang batmai daga snam ka jonga
ตัวเละพี่กันนี่บันกันมาอย่างไงNamarkat no kan no senru ba phia bam yo no kpu bat phia di e gani ka khuri pipan pa ka jingyap utrai tat anda on wan ha gani ka por ngin yo ban sam yo kpu ba ka khuri nung kong shwa ye ki bashkaleng kamon janga ha gani ka platform bar hadin ka tangin si yo ban sam ye phi ki para reu de khot baro ngi pen pa ko jing songo ki temen besan be jongi ke bala sam yo kpu ba ka khuri shaki para reu de khot Baro ngeleyo bentana kami ke jong Trai ngi aingo U Blei. Hagani ke por nga kerpat ngi ye yang lang ngi shimmata ke Jingkhawai ke Trai Jisu lahi kai ngi par hadin kita nga kerpat kita men besan bakin satap no ekani kami ke jong Trai. Ko kpa jongi bah beneng to long bakhot ke kerteng ke jong me to wan ke hima ke jong me to long komon ke jong me ha ka khndo kum bah beneng to air ngi mentai ke jingbam jongi kabala ka sngi to ma bringi kerengkang ke jongi kumbangir ngi ma bi bele sngi to wadela mingi shejipan shoiru ndrei sumaringi na besneo na bejong me long ke hima ko bor ba ka buram ro ala kerta amen so papan shong ngi dap da kajing songo U Blei bala don rakat ban ngi ha kajing rakhe ke jongi ya ka sakrament ke Jingkhawai Trai te ka ni ko por ngi ni osngo no kajing penra ki jong ka balang ke jongi na itemen besan secretary hadin ka ta ngin salum gi jing aingo ar hadin bala dep ban lum gi jing aingo nga kerpat ya itemen besan jongi temen besan Dr. Ola Mare be in sngewbha ban pen ka tai gi jing aingo ko mga jukerpan nga kerpat bangin numi na kajing shakri ke jongi U Blei kat bampat wai ke jing seng kalong ke jing wit kiwei bat kalong ke jing do ke jing kyrkhu dap pura jong jing seng nga kerpat pinsyang hadu bandakot hadu bandayo hi ke jing kyrkhu pun wai te kum ta ke por ke jing pen bana bat ke jing aingo tangin duai ko kpa jongi bah beneng ni aingo ime ko kenrat Rangis naiban penyo pat hangi na kapor ka bakodor kapor ka bakentang Ngila ban syekri me kotran do basdang jangan na kapor hadu kan khlimat Ngiyo mat kotra ke jing dorkat jama blai lama ki banta baro jaga jing syekri Isnai ko kenrat habang ban shimenta na kami ke bakentang ke jom Kalong ke jing tay man si mya blai Manang ya peteng manyai peteng ni jai pilgrim ke stana slah ke nega perthai atrai babhai ke nega pot pat ngidon hane klimat ko trai ban syakri me lang ba ke jing ai ngu ko trai ke jing ai syaka kam ke chome ngai ngu atrai kilong ki bam hi ma wa ki wan ke jing snei ke chome nama malong trai utan rai ke jing kyrkhu baro Trai babhangi duai seban kyrkhu pen kentang yaki Baginang man kerhai kota kinang roy kerhai Masyano syano ka balang ka pendon kam kia blai Kalong naka banta ka buram kecome Iseban kyrkhu kota ya ka wei pakawei ka khti blano ashka kam cuma kota leng bagini aingu ablai Trai nop dembis nei kota rengkat bagini kicing Ngina ru ki donut ki men si mingi ko kenrat Keban langwin long ki syakri ke bako dor ki jome ki syakri ke balar kam jome ko kendat hang no mengi don ngin long ki atiar blai ban sakhi me ko trai hapo ke ying ki jome bat shabaru ablai hang no mengi don trai ba isnei namar kata ablai bakrau bor man thong ke tan rai ke jing long riu blai hapo hang ya blai nang la ban ya shaprang ko ta om da ka bor ke jing la ke jing start ke bakenja breu kenja perthai Handrai da kabor uman sim bakhoj atrai kyrkhu ko kenrat ya kawai poi ka khti blano ska kam chama blai man na kinang la ban yo mat ki jing kyrkhu blai chama ko trai
Bikin ang roy ko Trai hakakam ka Jing Trai Jing ta ka kamay ka ji I Blei. Bagin ang laban kamay ka hamha shok shushu I Blei. Shagakam ka jome. Gumhan ka por ngiduaru at Trai banam ta kiwei pat ko Trai. Ki pramngay at Trai baba ki bat nawat deban mat jing jing shitam. Ka jing pang ka jing duk ka jing kardu I Blei. Matip yaki kumbakilong at Trai baba. Rangi duai istai ban long lemerkat bat ki I Blei. Lagi don na penengga jingpang jingkhau jang kamet. Lagi don na penengga jingpang jingkhau jang kaman Syiem I Blei. Isai ko kerat ban pen kia ki dekabor ki kamba ba pla jang me. Bahawai pat kapor ki la ban ya don kat bat ngi ko tai ka ying ka jang me. Man ya snok tilang ma Trai ban Sakri me I Blei ba em ba dan bor. Trai nong penembi lama kum kena kapor ko Trai. Oi kum ka balang a Trai ngidu akam ki bangeit a Trai. Ki balang atra hapo kari jung I Blei. Ni don mako bantuai kerpang ko Trai. Nagamanta ki bangeit a ko Trai ki bangeit hame ko Trai. Ki khun ki bamala suspa da kador ba kasnang jome. Hapo kani karin dia kabayar kabahej I Blei. Ni tepat ngio I ko Trai. Gumno kidai ban mat ko Trai ki jing kabaki kandu ko Trai. Haba kidai ban yang ban saki ban Sakri me I Blei bembat banan bor ko Trai. Kisha ban sitam bain namar ka jingai chuki I Blei. Karadu upod jang ka jing yap ko Trai. Nong penim ngiduai Trai baba. Ngiyo I ko Trai lama ki lat patai khobor I Blei. Oi ka jing yat lenti jong I kum ki bangai kum kesana ka ri jing I ko Trai. Kadap tang le jing jing ma ki jing kendu ki jing kenteng khu I Blei. Ni skau thu ko Trai kapor ke ban sawan na Trai baba. Galong kapor ke ba ken jing I kum ki bangai kum ki balang ko Trai hapo kari ke ba jing I Blei. Nama katang dua Trai ba isnei ko Trai baba. Metep ko Trai ki don ke jing khang la thang ni hang tai ko Trai. Ban Sakri light lu me ko Trai. Ban mani light lu me I Blei kum ngilong ne ka ri khasi jan ti ngi ko kanran. Nama ki don bun ko Trai. Oi ke kita ki sol jong kata so sablai ke be benya ki bangait ki bai le percaya ke jing ya chaprang ka kam jome ko Trai. Karadu uput ban khang lat ko Trai lat kelenti ki ba per ko Trai. Ha ki rukom ki ba per ko Trai. La ka long ha ka no ka banta ko Trai ngis ngo thu I Blei. Ki bangait ha me ka balang ko Trai ka shong sir ha ki por Trai baba. Ngi duai namar ka ta Trai nong embe jis nei ya Trai. Oi ban kren ko Trai. Isai ban aban pa ka jing shai na beneng jong me ko kenran. Oi ko makla long yo sol jong ka tar sos ha klan ti damas ka sablai. Makata ka jing shai beneng ka jong me ko Trai. Ka batang shai na beneng ka bapala ka jing shai jong ka ski. Ka batam ya ka jing shai jong ka si ko Trai. Kan ban kan palang ko Trai. Ha ki sol ko Trai jong ka negeri jong I Blei. Ki ba be ben ki ba ngai ki ba khang la di ka jing ya lenti jong ka balang Kristan. Oi ko Trai ka du upod ban pensitam ben ko Trai. Ada du upod jong ka jing yap Trai bapa. Kum ki briu kum ki balang kum ki bang jame ko Trai. Ngem don da wai kalat Trai. Rangi yai tuang yai kerpat ko Trai ka jing isai jong me. Nama kai ka bamla ko Trai da ka bor jong ki briu. Kalong ka bala sudah ada ka bor ke jong me. Ngi duai ko Trai ka te jing lai luot ka ba shisha ko Trai ngi kum ki khon ke jong me. Ki khon ka blesus pa jong me. Kum ki bangai kum ki balang I Blei. Mengen yo ko Trai ke jing sunsar ke jing khadar ko Trai. Ke mengilaban Sakri light lo je me I Blei embat ban bor ko Trai bapa. Ni dua namar ka tau kren akan rat. Hadu nadu kenong yalam ko Trai. Kren ko Trai da ka bor men Syiem ba ko je me ko Trai. Begen yo tep ko Trai malong I Blei. U Trai nong bu nong tau bla tau ya ka beneng syajrong. Ya kendo syatbian bla tau ringi ki briu ko Trai ke jing tau ke ba ko do je me. Isai ko Trai beken pandem ko Trai. Ko mu tau sol jong ka sos ko Trai. Ha ka bor bat ka hukum ke bamayan Blei je me Trai bapa. Kenang bamangi ki bangai hapo kari jeng I ko Trai. Kenang bangi ki baganong bot je hapo kari ke bangi ang isang em ko Trai bapa. Ngen yo ke jing lai lo ke ba sisa ko Trai. Ban Sakri ban mani me I Blei ba em ba don bor Trai Jisu be. Isnei ko kan rat ngi laman ka por ko Trai. Ki banta baro jeng Sakri ko Trai. Isai bikin long ko Trai ka bor ngi nang laban ya
seprang haprang kijing penkiang haprang kijing ale ka do bat man sim haprang kijing ale ka boru soitan bat kijing bat ka pop ko trabha ngela ban yang scam ko tam nginam kelon ken cekatrai sekadiang bat sekamon isa yang idukum ka balang ko trai ngelong ka balang ka besiteli ka balang ka bakop ya ka bor bat ka buram blai nama klem me atrai ngi kelon ken ko trai hak jiyat ban ti hasla kene ka pertai isa ko trai ban chimte ya ka por ka badang sa ngi bu tingai ti ki blai jong me ko trai medang jikot kerpa dengan sekret maaf ki pop dawe kene ngi pang ngi dem teng jisu nang penembehin amen. Ngi penpau ko jing songo ye teman besan secretary jong Balang teman besan I Bolang One Sweat ibala bu bait bu renti ki kambaro bari bala pensngawi ki jing penbana jong Balang ye ki ashas ki bala lumi ki jing aingo bari teman besan Dr. O lamare bala pengetang ki U Blei kyrkhu kerhaya pi bat ki jing sakri jong pi ka kam ke jong u jing songo ye Mrs. Aibyang Meka Kharsano organist Mr. Bayarlang Warjri khot komiti Balang badi nongelam Jingkhawai ke jing sakri ba kordo jongpi ke U Blei ki parlok samla ki ba khmi ya gane ka jing ringdur ban pani ya ka YouTube channel jaga Balang ki ba khmi ya ka sound bat kiwei U Blei shibon ke jing sakri ba fi U Blei kyrkhu kerhaya pi ban mangi pat kum ki pararo dukhat ngin mi na ka ye nga U Blei da ka jing so hun bangi layo ban ai ke jing sakri o ban pediang ro ya ka mana na beneng bade ko no mau siang ngini penwai no ekene ke jing seng ke jongi ngini ruai ke jing ruai ke balai spa an rupu pra hadien kene ke jing ruai nga kerpa dia teman besan jongi teman besan IW kharsa no in sngewbha ban saplat yangi de ke jing kyrkhu penwai ko Trai jisu tang hamehi nga shem jingsuk jingkemen sharum shaneng awat laslem tang hame nga lashem tangu jisu bala penhun ya ke mensim jonga ke jing ruai ke balai spa an rupu pra Trai jisu tang hamehi nga shem jingsung jingkemen sharum shaneng nga wan laslem tang ha mingala shem tang jisu bala penhun yaka mensim jonga jingmen bakrau mi ak hanga sung jing jata ngalawan yami bunsin ngaklen ben banjing injo mi atwa yang kam sim tang jisu bala penhun yaka mensim jonga jingmen bakrau jisu me at hanga ki kapel tenga lati jing sliang kem lam bentuk kiwei kila ngala persang kem ya ram ru tang jisu bala penhun yaka
trong ngàn trình in trình em trình men ba crown Jesus me to bang jings no birthday ngaken that yami try to jing a ba chong me yanga ben long term Tang uji subala penhun yaka pensim chonga jing in jing men background Jesus me Ngai ngu ime au blei ukpa jong iu bahabning bamlapan yo hangi yakani kalan banesyam lang pat sisien kum kiriu khot jong kabalang banyo benta nakani kami kabakantang kabalong kanyam karukom kabamalabu halaga jong kabalang ngai ngu ime au blei bamalakali Ye kiba pang, kiba shitom, kiba bun, kiba don hapo lagi jong kabalang. Nyai ngu ye meru mamala kersiu, ye kiba tlot, kiba swai, hake jing long mensim. Bangila ban kiu, langkum ni ban yok mahat. Ye gani ka mana, kabalong kadak, jong ka jing bam, kabamela ai, ki khon Israel hakarik lau. Kabalong ru kadak, jong ka med, kabalakan tha ka jong me bat kabalapan duet ka jong me ko trai nyai ngu rubang nilayo bandi ye ko ka ba mi na mau siang ubalong Jesus Christ ubala sha ye ka ding phna na ka banta ki pop ki ram ki jongi to isnei kan rat bi ban ya rap ye ngi bangila ban sngohun ha ka e ka bangilayo ma ha ka ni ka sngi bat baling ba ka ni kan long ka jing bam ka ban pansat bor ye ka jing Lyndan Syiem jongi ling ba ki sngi ki por ke banang wan kyrkhu yang ilang I Wei pa I Wei ki khon ki riu khot jong ka balang bat ki wei ru ki para bangeit ki balai yo banta lem bat ngi ha ki ni ki sngi bangin mat a Trai bi ye ka jing suk ka ba kan Lyndan Syiem ha bangin mi pa shala ki yeng ki sem nang di Hagabawai no to pelaj ingin nang ni ringkat bat ki jing kyrkhu ki bakan sai ki jing I Rev Jesus Christ subau Trai ki jing ba U Blei ukpa ki jing slok ki jing pentien ki jing pensai bor ki jong Lyndan Syiem bakoi kin song dap hapdeng jong I Wei pa I Wei hagi yeng ki sem ki jong I hapdeng upait lang jong me obadon ha ki ni ka ribat ubangit hasdlop ki ni ka perthei menta bat suru ki ba bom ju kodru amen